Saya sisian pat perlok hakan ni pat ka video. Tenga kwa ban ya kren ban ya pensyai ban ya pensngo tho lang ya baro kitu ki perlok ki bampat sngo tho. Ya kani ka jingkren ka jong iba dan bakini ki perlok ki jong nang te na po Janti Hills kila sngo tho bakla la ne ngam tep kila ban sngo tho bakla la ne ngam tep la ki kwa ban yalam bakla ya u babun balang. Te ya katu ka jingkren ka jong iba dan mentai kila pen he yo biang nadu katu ka sngi ka bawla mi biang ka jing krong pisa na ki pai ba na ka donation ka jong ki pai ba ka jing ai donation jong ki pai ba kamut mentai kila pen he yo ya ka ne ka jingkren ka jong iba dan be yong ka sinaya ka jong phi ru nganum simmat ka sinaya ka jong aru nganum ai phi te perlok ngakwa ban pensya ya phi hang ni khendiat ba kani ka jingkren ka jong iba dan im thau ya kani ka ya kani ka donation ka ba ki pai ba ki ai namar ki klam ai ya ka yeng ka sem ka jong i henrai ki pai ba ki ai ya kani ki donation ya kani ban pen klan ya ka parti namar kan da kani ka parti ka bala ban ya da ya ka ribat ka jaj ban riu ka jong i bai magi na kani ka parti rula sei ya ki reu rang ba ki rang ya le ban ya da ya ka ribat ka jaj ban riu ka jong i te kumta ki pai ba ru kim dan ka ta ka jing benut ban sei ka ta ka pisa ban donation na ka ban ta ka parti nrem dei ba ong bangingi lek ban ai ya ka ni ka pisa bangin donation bangin ai ya ka yeng ka sem ka jong i te wat la da ka dei kumtaru bangin nang hap ban ai ngin ai ru nre balai kini ki breu ki bathot pat ki thot ya ka ta ka jing ai ka jong upai ba te nre kadai ka jikwa jong aban pensya phi hang ni khendiat kadai ba ki ong ba menchua u ong ba ya ka sine ya ka jong phi ru nganam tre te nre balai mentapat open up da ka borti bright open up da ka canta mokli kumno pat menchua u klai kum gitu ikan tien te kini kidi kitang ki jing pen sngo tho bakla jong no re jong no bat lada kidai ki brio ki bas sngo tho ti kanai ka ta ka jing kren jong ibar dan ru nre ya ki wei ki kwa pat ban yalam bakla te nganga don hang ni menta ban pensya ya phi ki katu kat ni ki perlo ki jong ki bas sngo tho bakla ya kani ba ibar dan ya kren ya kani om ba nakatu ka donation ka bangi ai henrai ka dei ba i ong ya kani ka baha kani ka scheme kabaka sarkar kala ada bahag la da mangi ki constituency ki jong kite kabadai hak ka jong upai ba wat sinaya bat sipi aru inum kta ya kata kabadai hak jong kata ka constituency ka jong i ka ba itare te bat ya kata katulap ka jong iru ba in bate ya kata katulap ka jong iru syaki ban bate ban ice cream ya ki pai ba na kata katulap ka jong iru yang nganum la ban ai namar ubrewi ubadan ki kun ki ti uhaban saya ka yeng ka semte dai ita itulap te kumno un ice cream ki pai ba but plus ka taru lada ubriu udang dei ubriu ubadang bam ubadang di hi ko mangi ki briu wat lada dei ubriu ubam don khonru udan kam ya kapisa te na kata kada i ong ya kata nre iklam ong re ya kani ka jing donation ka jong ki pai ba te nre ki don buon hi ki riu rang baru ki blas ngo thu tikna ya kani ka jing kren ka jong iba ardan te nre ki kwa pat ban ya lamba kala ya upai ba kumbajia hang te poram rai ken ba kini kinong kersan NPP kidairu kinong kit kam jong ke NPP ki wan kam banga dei unong kersan barat ba jong ka VPP hana ngala bakla ban aibu dia kata ka VPP ngala bakla bangan aibu dia kata VPP mentate ngan skam ganong rem ngan nyon be hakakot henrai ka ka bapen klem ranyu une bula depan mi media ula depan pat ya kani kadur la de bangadei unong kit kam jong ka VPP jong ka NPP henry mentapat uwan kam bangadei tang ban pentron ya kaseng tang ban pen sngo tho bakla yo ubabit ubatem ubam sngo tho ba ya kani kasan perthai mo ya kani ka politics ukwa aban sngo tho bakla ukwa aban pen sngo tho bakla ye ki para nong song snong ya kini ki brio ki bampat sngo tho ba ya kani ka jing ya lenti jong kiseng san perthai te na kata kata ukwa ban mi sa perthai ukwa ban mi media ban pen pau ya la de bangang ngam dei uta unong kersan jong ka VPP henry ngala babe namar baka kumne baka kumtai henry ngong ye pi hang ne ba sngo ba lada pios ngau ye ki bab ki breu ki alam bakla dawat badati benya bat ngai iru ki don udon uwe ubreu bangala de ban screenshot bat bangala de ban pen iru hang ne hapo jong ka Facebook page ko jong ate henry ki breu pat ki ong ba
kisku thu bakla ya katu kajing screenshot ke jong amo kinang mut ba mangai bangakren ya kata uang ba ubar dan ulali lam lut ya kari kasi ke jongi te uang ba lada pikwa ban kumno lada pikwa ban ya keren sapun ya pun bat ngakwa ban ya pun bat kinong kersan pra mo te ngelap screenshot ya katu bat ngalas peniru hang ni hapo jong kani ka Facebook page ke jong ate henry ngamtip gibrio pat kis nguthu bakla kum no ya kata ka jing screenshot ka jong kidang mut bangadai manga te henry bahaya ka post ka jong te sibun gi jing sya ya lam bakla ki ba gibrio ki ba menta te henry bon ru ki ba ong ba ngadai hat kani namar ngaperkhat ya kan next election bang akwa tiket ngam don ay kum kata nga day tang kanong kersan bat ngam ngasngo yala de ba ngam ya hap kerdan hiru bangan de kata kanong mikmat te ngasngo tenat ba pikit bok yang ba kidon ru kato kat ni kiboong yang ba kata ka x kan next MDC jong ka motarashan constituency te kita ru ki jing keren ko beli sibun bapila kitbok kit ruyang yang ngai kata lesi kan sadon ka por bangin salong kumtar nglaban tip te henrei ya mentahi ngam don ai ru ambat nga klem don ni ru kata kacing mut kacing temu ka jong abangan lipan tiket na kata ka parti ngadon tak mensim bangan kersan namar balai mangayo iya ka ribat ka cek benriu menta lada imdon iba arden ka ka bandia ya kari kasi ka jongi kumba iba arden dilakaran hang te hepo so yang habudo bangada sngo bangaso kiput kinyang kenja hapo ka ke jonga hakaba iba arden yong lada ke NPP kadang yo ban sensyar hau arpo pra shaneng pin sayos bat pinum yos ngau shu ya kanikas jing sawa jong kasur ke jong upra hang ta pin songau tho bat pin saken kijing kenja jar pinum yos ngau shu ya kanikas jing perta ka banja ngin sadap tang kijing len yar kijing kerkat ngin sadon tang kitma kijing ele hang no ngin lej ut hang no ngin lej nam menta barang don ka VPP ngis ngusngan ka GTF kalalaj na kajing yap tersaw day na kabenta ka VPP sibon ki ba ka VPP kalale tenrei ki ingkong selangmat kim kwa ban pek kim kwa ban UI ya kita ki ba ka VPP kalale na kabenta kari ba kajak benriu ko jongi bat ngangej ladakam dei na ka VPP wat kini ki kaput barok hadu mentai kidang ki badla yap kila nang yap ki ba kila nang ki ba roy kila nang roy ki ba par kila nang par tenrei nadu ba kami kene keseng VPP ki don hi ka jingtiang ka juknyu ya kene keseng na kata kadaute ngakerpat ipi ki pai ba brok hoj kini ki baju wan ban komen he kini ki post ki jonga ki ba wan tim wan tala yang ka ngadon tang sibut nganong ipi ngadon tang sibut nalade te balai ba piru pidon sibut ngaru ngadon sibut balai kata kajing syun ke jong pipalat banga ngahaban lenyon barok hoj kini ki sempri akti ki jonga ki badon sibut li ngasngo ba manga ngada ko kawai ka kandidat ke ba kraw ba ngasngo ko mamantanga yang MP mga kata kajing wan keren kajong piyang tenga ngam sngo ai re ya kata tang bangong to kublai sibun ya kijing keren kijong pi bat kijing penduk mensim kijong pi henry ngingin ka VPP hi kanum du mensim bat ngadon nang ni ban ai mensim ru ya kini ki nong ya lam jong ka VPP ki ba teng ha kajing le kajing wan kajong ki le se teng ki du mensim ha ba ki wan shawes ka si hills teng ki I ba ki du na brio le se ki la ban du mensim te henry ngadon hang ni ban ai mensim ye ki ban ong wat num du mensim namar ki brio ha ba ki wan ha po jong ka meeting VPP menta kim kwa shu ban wan ha ka meeting VPP namar balai ki petang na po jong ka mobile ru kilabiang but plus kataru namar basani sapo jong kanika jong ka thanwa si borok kawai menta kadang de ka por ki brio bakin trai kin kata kim don por bakin yele sa ka meeting te
ngayo iru ki beriu ngayo skawru bagi ya ong bang wat nam skawi bangi ngimla reban wan ska meeting namar bangi don ha kajing tere ha karep karyang ka pamenta namar ngim bangin kajing tere ngimlong te henrei ha ka meeting jong ka NPP pat don PUI ki don ka tukat ni ki bagi ya bun beriu balai kajing bun beriu ko jong ki namar ba wat ye kinong rep ki ba ki hapan wat ya kakam rep ka chong kiru namar ba kila ailut ka bai sha ka bai kali ka bai ja ka bai jhor ka bai nadong sadong kila khawai ka cha ka dot ang tu te bopli haba ki ya ka pisa te ban sipang apang si kentar ban lek ya kata ka meeting kim so per Henry ka VPP pat ka klam ka ai tang ka jing te ki breu ki la pediang